Paralok, nga sngewbha ban ai khublei Christmas kaba suk kaba kmen ïa phi iwei pa iwei kiba ju peit ïa kane ka video na ka por sha ka por, khamtam na bynta jong kitei ki legend kiba la ju subscribe ruh ïa kane naduh ki por kiba kham mynshuwa. Khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Bad ha kane ka khyllipmat nga sngewbha ban ai khublei Christmas ïa phi bad ka ïing ka sem, bad nga da duwai ruh ba phin dap da ka jingsuk ka jingkmen, bad ba U Blei un pyndap kyrhai ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ka jong phi, ka jingim ka jong phi, kam kti ka jong phi, bad kumjuh ka jingpule ka jong phi ba bun. Bad khublei shibun ka jingkyrshan ka jong phi ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Bad nangne shakhmat nga kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang ïoh shibun kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. Ym tang ha kane ka Christmas, hynrei ha kitei kitei ki sngi ki ban wan ruh, kitei kitei kiwei ki snem ki sngi ki ban phin nang ïoh ruh, ba phin nang ïoh kyrhai ka jingkyrkhu, la ka long ka koit ka khiah, ka kamai kajih bad kiwei kiwei. Te sngewbha ban comment hapoh ïa ki khubor Christmas ki jong phi ba phi don na bynta jong nga bad na bynta jong kiba bun bha kiba peit hangtei. Bad nga duwai ruh ba ka jingsuk ka jong u Syiem jong ka jingsuk, u Jisu Khrist jong ngi, un long lem bad phi, lem bad ka ïing ka sem ka jong phi hi baroh. Khublei Christmas ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Share, like, subscribe. Blei kyrkhu ïa phi baroh.